Kubor nakaslab jong unongsan hima. Kajingjur jong uslap hakini ki kendiat sengi kala penlong ya kadam yam bandap semam. Na kaliang unongsan hima henne kasngi ulahyar syakani kadam banlap haduk katnu ko kala kiu na kajingjur jong uslap hakini ki kendiat sengi. Haba pet yo mau bakishna kerpang bantau ya kajingdap jong ko lai i ba ko kala poi syakalai hajar arspa shpau feet. Na kajingjur slap ko kala taplut iki benta ki balong ki dow lenong ki baha kapur baduna kinong wan jengok kai ki ju pelut por ban shet ban tiu henrei hakani ka kenti lai i bala taplut da ko haba ya de ba kajing sapriang ha ki social media ba kalenti ya kejat kabadan ha jingking dam kapan layu i ba kamde ka ba shisha bat ki lenti ya kijat ki biang krem kanu kajing pat jing pra.